Ki nong yalam jong ka New Trip Youth Council HYC ha ka kandai trip jemang arajar arpuar. Kilali kendo isembut Menteri Rang ba kejela ba Preston Tunsong ban persyajur ya ki kam khalai ha kejela bat kelada waru na sarkar ba kede ban pendu no ya ka Meglaya Regulation of Gaming Act arajar arpuai bat ya ka Meglaya Gaming Commission. U General Secretary ke HYC uba Roy Kupar Sendram mulong ba keseng ka ajeng kersya ni ki kunhun balang gi ba persyajur ya ki kam khalai ha kejela. Bat ke HYC ru ka persyajur ki kam khalai bat kam kwa ba ya kejela Meghalaya ni thu kum kejakaya khalai. Ulong bau sembut Menteri Rang ba ulapan pau ba ke sarkar kampat rai AA ban penteri kam no ya kene ka anya khalai ha kejela. Henraisan ke sarkar kan sesyang perkat alor kene gamat. Uba Roy Kupar ulong bawa ladang syan Menteri Rang ba kejela ulapan pau ha ka kenhun kinong yalam niam ba ke sarkar kampat rai AA ban penteri kam no ya ka anya khalai ha kejela. Mereka sarkar jela keladap thong ya unong bishar bala syongthaj jong ka Allahabad High Court Justice Navin Srivastava kubukli jong ka commission. Ulong ba gajing thong ka sarkar yu chairman jong ka Meglaya Gaming Commission kam shim layat ekalenti ka badai. Amar la thong yu chairman tang da katanat taxation. Uni unong ilam ke HYC ulong ba ka sarkar kam yu alum khajna tang na ka kam khalai. Mereka la ban lum ne ki wei bentaru. Nrai ban penti kena ba ka sarkar kan penut put ekipisa jong pat ba da ke batung iki chairman, iko chairman, bat kiwai. Kani ka an kan penkelalong ya kejala ka jongi lane bantip ya kejala ka jongi kum kata kajaka ya khalai. Tena kaliang joko seng ngi kersyan ya kajing penpau jongki kenhun balang ba fer jongki kenhun nyam ba fer. Namar bangim kwa ba kejala ka jongi on tip kum kata ka gambling state lane kata kajaka ya khalai. Namar ba mendei tang balang ba kani ka an on pelong lane on tip ya ka jala ka jangmi kum kata jaka ya khalai rengi tip ba kini ki jaka ya khalai le si kila banwan ra lane kim penmi pat ya shibun ki we ki kam sneo nalor ki kam khalai la ban mi ki kam auria la ban kila banwan ra syaka no syaki kam tu kam thiem kala ban khata ya ka imlang salang hi bro khoi Tina kalian jong seng ngila penpau ya kajing persyak ka jongi bat ngila bu ru kajing dawa khmat jong sorka khmat jong deputy CM mentan baka government ka ban repeal lane ban weng no sisendon ya kanegaan ti na kalian jong u deputy CM ha kajing ekren ka jongi mental si pula penpau ba ka sorkar kan syong perkhat ya kanega kam bat kan sa syem ya karai ka hakini kisi ke banwan bat kawiru ka ba ngingila penpau mentan Ahmad jong deputy CM naman ngiyo iya ka jingkran jong chief minister kini kisngi haka san dan riu tarik hapor bakini ki kenhun niam bat ki kenhun balang kila iya kendo ya ulong ba ka sorkar kampat penteri kam ya kani kaan kandang ya keren ban penteri kam ndai ka we ka jingtip ka bangi ngiyo menin kalong ba ka sorkar kala dapat banthung lepa ya retired judge jong ka Allahabad High Court kum utau chairman jong ka Meglaya Gaming Commission ya ka bangi la keli markhmat ya deputy CM mentan hina kaliang dong deputy CM ka jing shisha ningkong ula kentat ban ong ba kani ka kam klemon ra po ka cabinet kumno la ban thung yo tau retired judge rehadin pat ba ula confirm na ka taxation department layo jing tip ba ka taxation department kalayat chakman ban thung yo tau chairman joka Meglaya Gaming Commission kat kum ka an ya ka balasna da ka sorkar hi kani kalong ke ka bangim la ban pediang namar la ni puli ya ka Meglaya Regulation of Gaming Act arpu bat kumjuru ka rules arpu ki ong baya kani ka commission kata ka Meglaya Gaming Commission kandai ka permanent commission komut ba kanlong kumju hi kum ka Meglaya State Human Rights Commission kanlong kumju kum ka Meglaya State Women Commission bat karu kontrikam lani ka terms of service kinlong kumju kum budget yakini ki commission ki balong permanent ne ka belengo kalong ba ha budget pang yo ha bathung pat yo new retired judge na po Allahabad High Court lalap bayang ni ka kam la le be thik tang da taxation department komut ba kila penkhen ki kendon ya ka ka bala tho bat lasna po ka an ba ka rules tena kaliang ka jongi ngila bu ka jing dawa khmat jong u deputy CM badai ban weng ya uni ya ka ni ka jing thung lane kata ka notification ya ka bala penmi da ka taxation department namar ba ki klem but renti ya ki an ya ka ba maki hi kisna